Shubor nakaslem jong unong san hima. Ka Khasi Students Union Delhi Unit kelayo pediang ya ka jingkerpa jingerap lani ka distress call na kawai ka kena kanthai na Meghalaya kabala pentip ba ka para jongka ka bateri ha Delhi kala sha thombor bat sha sho hakikat tu kat ningut kishin rang ha kate ka jakasa jongka Hadien balayo ya ka ni ka jingtip ka KSU Delhi Unit kala pentip shaka spuna bar ringkat bat ki pulit ka Malviya Nagar kila poi sha ketika jaka bat lala ban pelat imno yaka na ketika jaka kat kum ka jinge thu jong nong sha kano ulong ba kani ka khana kan thei kala shimpisa na u bat ulalet sha ka jaka sa jongka namar ba kala kantat ban pen phai pat ya ka pisa henre kani ka khana kan thei kala ya thu ha ki pulit kalong namar ba kala kantat ban rung sha ka kam khayimet bat day na kani ka daw kala sha thombor ha ki te ki brio unong sha kano bat kanong sha thombor menta ki don ha ka jingmi jong ki pulit ka union kadang trai ringkat bat ki bor badai pet ban pinti kana baya ka khana on pha biang shayeng hadin baladep baro ki jingdon kam jong ka an ka KSU Delhi Unit ka kerpat ya ka sorkar bakan shim yi ki sin jam ki bating e ban khangla de kum kini ki jingja ha ki por banwan bat ka kentu ki pat ba khamtam ya ki tu ki bawat kam bakin pensisha bha ya baro ki jingte bat ki jinge tho shwaban trai shabar jong ka jela Hakapor arsitek mesdak nilayo ajeng pentip na iwi ikom na shulong iba kerpat ini ban yarap i parajung i namar bagi don kita kishenrang hayin ju parajung i ki bengut ban shop bandat i te mestinya otak ajeng tepi marmar na kalian jong ka KSU Delhi Unit kila afon ya ka Delhi Police North East na ka Delhi Police North East nila pentip ya ka Police Station Malviya Nagar batun kat nila elek wat ya ka cakar te dan nila ya wat kum tu hadin steng kenta sob minute ini salap ya ka jakar mersen lap ka jakar ni darung support yu iba kidon kita kishenrang anta hayin ju i bani pet ya ka condition jong i kam ilong sho la don ha ka critical condition ila sha bithui bila sha sho ha kita ki brio te kum ta nila alam ki police station andar la police station ka investigation ba bo ong tu brio ning kong ta kade ka kampisa kade ba ishim pisa na u ti ta daw ba impan pai ta sho henry hadin dala investigate pe hadin lai sa kunta ngin satip ya ka jinshisha ba ini kong iwan cha Delhi bantrei ya ka wi ka kam henry dala po shini pat isapan nga hikam auria ti union rang utaw ba shoi ude bo penyat kita hikam auria la ne ba penyat ya ta ka brothel ban chu no ti namar ba imtre bantrei kita hikam in sa sho bisa penyap ulat mu hiban penyap udah supet mengite ti ya kita kishenrang kila dan ha custody jong pulit kita ikan theru idan ha custody jong pulit menta la alam medical ye tengiru nilalap barabor bakla ja bunse kum kidi kam tengi gerpan nakseng khamtam ye ka sarkar bakat kit khai kidi kam ni kerpa ki pai baru ba shoba fin one sha Delhi la ne shoba mi shabar fin tre kanu kam the what jeng tip ha the what sani bha da lab ha ki research amman chu one lemgur kum tom man chu fi one tre sha Delhi one shed fin yo lai post of hajar kamlong kum ta phyak wat ha ka kam ayu kata manu ba ai kam fi ha e fin sa ka biang ne am ni na ka seng ni don hang ne ni kloi banyarap e fi shumata dan kanu kam fi one kam one tre ne fin one pule na ka seng ni don ringkat bed ni don ringkat banyarap e fi ti tangkata hi kerpa ba bakin kam husiar klang bakin kini ki jingja kum nungja please